Ka jingkhublei ïeit ïa phi baroh kiba ïeit ki jong U Blei ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nongpynim. और यीशु मसीह के नाम में आप सभी को हम धन्यवाद देते हैं। Phai bad nga na ka ktien ka jong U Blei. आइए हम परमेश्वर के वचन की ओर हम मुड़े। Ka khubor ha kane ka khyllipmat ka long ka jingpynkup da ka bor. और इस घड़ी में हम ये वचन को देखेंगे जो परमेश्वर का पवित्र आत्मा का सामर्थ के बारे में। Lane ka doctrine jong U Mynsiem Bakhuid. या पवित्र आत्मा का सिद्धांत। Ka jingai ba khraw tam U Jisu Khrist ïa ka balang ka dei ka jingai ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. और यीशु मसीह का जो देन है कलीसिया की ओर, वो है पवित्र आत्मा। Shuwa ba U Jisu Khrist un pyntrei ka kam ïalap. और यीशु मसीह सुसमाचार सुनाने से पहले Nyngkong eh u pdiang ïa ka jingpynbaptis U Mynsiem Bakhuid ha ka wah Jordan. और पहला शुरुआत में यीशु मसीह ने पवित्र आत्मा का बपतिस्मा लिया यरदन नदी में। U Mathaios ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 16 u ong. मत्ती 3:16 में कहा गया, Ba U Jisu ynda la pynbaptis ïa u. जब यीशु को बपतिस्मा देने के बाद U la kiew noh kumne kumne na ka um. और उसी घड़ी वो पानी से उठ गया। Ha khmih ruh la plie ïa ki bneng ïa u. और देखो, यीशु के लिए वो आकाश खुल गया। Bad u la ïohi ïa U Mynsiem U Blei ba u da wan hiar kum ka paro bad u la shong ruh ha u. और देखा गया कि पवित्र आत्मा आया कबूतर के रूप में और यीशु में ठहर गया। Ngi shem kum u briew lane kum u khun jong u briew u donkam ba yn pyndap da U Mynsiem Bakhuid. हम देखते हैं कि एक मनुष्य होने के नाते या मनुष्य के पुत्र होने के नाते के जरूरी है कि पवित्र आत्मा से भर जाए। Ngi shem ki 120 ngut ki synran ha ka kamra kaba hapneng ki pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid da kaba ki ngeit bad ap ïa ka kular jong U Jisu Khrist. और हम देखते हैं कि 120 जो यीशु मसीह के जो चेले थे, उस ऊपर वाले कमरे में ठहर रहे थे ताकि पवित्र आत्मा का बपतिस्मा पा जाए। Kaba u ong ha ka gospel u Lukas. और लूका में लिखा है, Ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 49. और 4:49 में लिखा है, U ong, hynrei phi to ïai shong haei yn shong? और देखो, तुम बैठो, कहाँ में बैठे? U ong, ha ka nongbah Jerusalem. यरूशलेम के नगर में। Haduh lano yn shong? कब तक? Tad ynda yn pynkup ïa phi da ka bor na jrong. तब तक कि तुम्हें पवित्र आत्मा का सामर्थ नहीं आ जाए। Shong haduh ba yn pynkup ïa phi da ka bor na bneng. बैठो तब तक कि तुम्हें पवित्र आत्मा का बपतिस्मा ना दिया जाए। Kaba mut kumne ba nyngkong eh ngi hap ban ïoh nyngkong ïa ka jingkhapat, ka jingkylla kaba mut. इसका ये अर्थ है कि पहला हम मन फिराए और दूसरा जन्म पाए। Ka wan nyngkong ka jingpdiang ïa U Jisu Khrist ka dohnud jong ngi. पहला कि हम यीशु को स्वीकार करें हमारे हृदय में। Nangta ngi ïoh ïa ka born again experience, ka bor jong ka jingkhapat. और फिर हमें वो महसूस होता है कि हम दूसरा जन्म पाए। Kaba mut shuh shuh kaba ar ba ngi dei ban thrang bad sliang ba U Jisu un pynbaptis ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid. और दूसरा कि हमें वो प्यासा होना चाहिए ताकि यीशु मसीह हमें पवित्र आत्मा का बपतिस्मा दिया जाए। Khnang ba ngi lah ïa ka ban sakhi, ban ïalap da ka bor, ban hikai da ka bor U Mynsiem. ताकि हम गवाही बन सके और परमेश्वर का सुसमाचार को सुना सके। Ban ïoh ïa ka jingpynsleh lane ka anointing jong U Mynsiem Bakhuid. पवित्र आत्मा का जो अभिषेक को पाने के लिए Ngi donkam ïa kane ka jingpynsleh ko ki briew ki jong U Blei. हमें पवित्र आत्मा का अभिषेक को पाने के लिए बहुत ही जरूरी है। Ngi peit kane ka kyntien bor. हम देखते हैं कि जो वचन है जो कहता है Ngi ïoh सामर्थ। na ka kyntien Greek dunamis. और हम ग्रीक भाषा में जो दुनामिस कहा गया, Ka dei ka bor pynthei dynamite. यानी कि डायनामिक की तरह वो है। Ki 12 ngut ngi peit ki la ïalap bad pynkylla khongpong ïa ka pyrthei da ka jingpynsleh U Mynsiem Bakhuid bad da kane ka dunamis power. और हम देखते हैं कि ये जो 12 चेले, उन्हें सामर्थ से परमेश्वर का सुसमाचार को सुनाया और पूरे संसार में बदल दिया। Haba ngi pule ki Kam ki Apostol. हम देखते हैं कि प्रेरित में हम जब हम पढ़ते हैं, Ngi shem ki synran ki la ïalap da ka bor. हम देखते हैं कि जो यीशु को जो चेले थे, इस सामर्थ के साथ प्रचार कर रहे थे। Ki long ki briew kiba la ïoh ïa ka jingpynim. और उन्होंने दूसरा जन्म पाए। Ki la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. और पवित्र आत्मा को उन्होंने स्वीकार किया। Kum ki khun ki jong U Blei. और परमेश्वर के संतान होने के नाते। Haba phi la mad ïa U Jisu kum u nongpynim. जैसा कि आपने यीशु को अपने जीवन में स्वीकार किया है। Phi sngewthuh phi la long ki khun U Blei. आप जानते हो कि आप परमेश्वर का संतान बन चुके हैं। Ngi donkam ban ap bad ïai ap ha U Blei. हमें ठहरना होगा परमेश्वर में। Ngi hap ban don ka jingsliang bad ka jingthrang ba yn pyndap da U Mynsiem. हमें प्यासा होना होगा, पवित्र आत्मा से हमें भर दिया जाए। Ngin ym lah ban leit ban sakhi ban ïalap ïa U Jisu Khrist. हम जाके गवाही नहीं बन सकेंगे जब तक कि हम, Lym da pynkup ïa ngi da ka bor. जब तक कि हमें वो सामर्थ ना दिया जाए। Dei namar kata ka daw u Ïoannis u ong. इसलिए यूहन्ना कहता है, Ba ngi don ka jingpynsleh na uta u Bakhuid. और हमें वो अभिषेक है उस पवित्र से। Nyngkong Ïoannis 2 lynnong ka dkhot kaba 20. और पहला यूहन्ना 2 का 20 में। Ngi don ïa kane ka jingpynsleh na U Blei. हमें वो अभिषेक है परमेश्वर से। Ha ka shithi ki nong Hebru ka lynnong kaba nyngkong. इब्रानी पहला में, अध्याय पहला में कहता है। Ka dkhot kaba 7. और 7वां वचन में कहता है। Ngi pule ba U Blei u pynlong ïa ki nongïalap kata ka thylliej ding. वहाँ पे लिखा गया कि हमें वो समाचार सुनाने वाले लोग बना चुके हैं। U pynlong ïa ki nongphla, ki nongsakhi, ka thylliej jong ka ding. और हमें वो बनाया गया गवाही देने के लिए उस आग के द्वारा। Ban ïoh ïa kane ka thylliej jong ka ding. उस आग को पाने के लिए। Ngi donkam ïa ka jingsliang bad ka jingthngan kaba rhem, kaba khluit tar, kaba saw hain hain. हमें वो प्यासा होना चाहिए, हमें वो गर्माहट होना चाहिए और पवित्र आत्मा का अभिषेक को पाने के लिए। U Mathaios ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 11 u ong. और मत्ती 3 का 11 में कहता है। Ba U Jisu un pynbaptis ïa phi da U Mynsiem Bakhuid bad da ka ding. और यहाँ पर लिखा गया कि यीशु मसीह आपको बपतिस्मा दिया जाएगा पवित्र आत्मा के द्वारा और आग के द्वारा। Ha Ki Kam ki Apostol 2 ka lynnong. और प्रेरित 2 का Hangne ngi pule ïa ka jingwan hiar U Mynsiem Bakhuid ha ka sngi Pentekost. हम देखते हैं पेंतुकुस्त के दिन में पवित्र आत्मा आया। Ka daw baroh ka long. पूरा कारण ये है। Kaba nyngkong ban pyndap lane ban pyndep ïa kaba U Trai Jisu u la kular ïa ki 120 ngut. यहाँ पर लिखा गया कि ताकि परमेश्वर का जो करार है वो पूरा हो सके। Kaba ar ka long ba un jubab ïa ka jingthngan bad ka jingsliang jong ka 120 ngut ki briew. और दूसरा ये है कि जो उनका जो प्रश्न था उसका उत्तर दिया जाएगा, जितने जो 120 चेले थे वहां पर। Ha katu ka dkhot kaba lai ka la thoh. वहां पर 3 वचन में लिखा गया। Ba ka paw ha ki thylliej kiba pait bnat kum ka ding. वहां पर एक आग की तरह है जो दिखाया गया पवित्र आत्मा को। Bad ka la shong halor uwei pa uwei na ki. और हर एक व्यक्ति के ऊपर में पवित्र आत्मा आया। Ha ka dkhot kaba saw la ong. और 4वां वचन में क्या कहा गया? La pyndap ïa ki baroh 120 da U Mynsiem Bakhuid. और 120 चेले थे, वो, उन्होंने सभी लोग पवित्र आत्मा से भर गया। Bad ki la sdang ban kren ha kiwei pat ki thylliej. और दूसरे भाषा में बातें करने लगे। Mar shen pyndap da U Mynsiem Bakhuid. जैसा पवित्र आत्मा भर गया, Kata ka jingmih kaba nyngkong eh na ka shyntur jong ki. और पहला वचन निकला उनके मुंह से। Kaba ki khot ka initial evidence, ka sakhi kaba nyngkong eh. पहला गवाही। Kane ka dei ka sakhi jong ka jingthoh bakhuid. और पहला गवाही है जो वचन में लिखा गया। Ba uwei pa kawei kiba la pyndap da U Mynsiem Bakhuid. जो हर एक व्यक्ति जो पवित्र आत्मा से भरा वाला व्यक्ति। Kata ka sakhi ba ha khmat duh ka dei ba ki kren ha kiwei pat ki thylliej. और पहला ये गवाही है कि उन्होंने अन्य अन्य भाषा में बातें करने लगे। Ko kiba ïeit jong U Blei. परमेश्वर के प्यारे जन। Ha ka jingïadei bad kane ka doctrine U Mynsiem Bakhuid. और जो ये पवित्र आत्मा का सिद्धांत के साथ। Katkum ka Bible. Bible के अनुसार। U dei uba lai. ये है तीसरा। Jong ka jinglong Blei kaba bymjukut. वो है पवित्र आत्मा परमेश्वर है जो अनंत काल तक का है। U long uba marïa kumjuh. वो है परमेश्वर के साथ है। Uba marïa long na bymjukut sha bymjukut. वो भी अनंत काल से अनंत काल तक का है पवित्र आत्मा। Uba marïa don lypa bad no la ïa don lypa. और जो साथ में था, किसका साथ में था? U la ïa don lypa bad no U Mynsiem Bakhuid. ये पवित्र आत्मा किसका साथ था? U la ïa don lypa bad U Kpa bad U Khun de. और पिता के साथ और पुत्र के साथ था। Bad ka jingshakri jong u ka long. और उसका जो सेवकाई है, Ban pynkynduh bad ban pynkylla ïa u briew, kumjuh ruh ban pynpaw ïa u Khun jong U Blei bad u Kpa sha ki bangeit. और उनके पापों के दिखाने के लिए लोगों की ओर, ताकि वो जान सके पिता को और पुत्र को भी। Namar kata kane ka juk ne ka pateng la tip kum ka ïa u Mynsiem Bakhuid. अब हम जानते हैं कि इस घड़ी में कि पवित्र आत्मा का समय है। Katkum ka Testament kaba thymmai kum ka nuksa. नया करार का अनुसार, Ba baroh ki kam jong ki apostol la khot ki kam jong u Mynsiem Bakhuid. और प्रेरित का जितने जो कार्य है, वो है पवित्र आत्मा का कार्य कहा गया। Uwei na ki evangelist kiba khraw jong ka pyrthei, u Smith Wigglesworth. और स्मिथ विंगल्सवर्थ ने कहा है, Ki kam ki apostol la thoh namar ki apostol ki pyntreikam. और कहा गया है कि जितने जो चेले थे, यीशु के जो प्रेरित थे, उन्होंने कार्य किया है पवित्र आत्मा के द्वारा। Ki apostol ki leh ki pyntreikam. और प्रेरित ने उन्हें कार्य में लगाया। Ngi peit shuwa ïa kane khyndiat ka introduction. हम देखेंगे पहला ये। Bad ngin peit ha ka jingkylli kaba nyngkong ha kane ka doctrine u Mynsiem Bakhuid. इस सिद्धांत, जो पवित्र आत्मा का सिद्धांत में पहला सवाल ये है। Kaba nyngkong eh ka long balei ba ngi donkam ïa ka jingpynbaptis u Mynsiem Bakhuid. कि क्यों पवित्र आत्मा का बपतिस्मा जरूरी है? Balei kum ki bangeit ngi donkam ïa ka jingpynbaptis jong u Mynsiem Bakhuid. हम एक विश्वासी होने के नाते क्यों जरूरी है कि हम पवित्र आत्मा का बपतिस्मा लेना बहुत ही जरूरी है? Ka jubab ka long lada u Jisu Khrist u donkam ïa kane ka jingpynbaptis da u Mynsiem Bakhuid, kaba katno tam ma nga bad ma phi. उत्तर ये है, अगर यीशु मसीह को पवित्र आत्मा का आवश्यकता है, तो कितना हमें आवश्यकता होगा? Ka jingai bakhraw tam jong u Jisu Khrist ïa ka balang ka long ka jingai ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Haleluya. यीशु का ये वरदान है कलीसिया की ओर, वो है पवित्र आत्मा। हालेलुया। U kular ïa ki synran da kaba ong. और अपने चेले को कहा, करार किया। Ha ka gospel u Lukas 24 ka lynnong. और लूका 24 में कहा। Bad ka dkhot kaba 49. और 39 में कहा। U kular ïa ki synran da kaba ong kumne. और अपने चेले को करार किया। Ha khmih ruh nga phah ha phi ïa kata ka kular u Kpa jong nga. और देखो, मैं तुम्हें एक करार देता हूँ अपने पिता की ओर से। Hynrei phi to ïai shong ha ka nongbah Jerusalem tad ynda pynkup ïa phi da ka bor na bneng. और तुम यरूशलेम के नगर में ठहरना जब तक कि तुम्हें पवित्र आत्मा का सामर्थ ना दिया जाए। Kaba thew haba ngi la thikna 100% ba ngi la long ki khun U Blei. अगर हम निश्चित हो चुके हैं कि हम परमेश्वर के संतान हैं, Ngi la ïoh ïa ka jingkylla kaba mut lane ka born again experience, la kha pat ïa ngi, ngi la long ki jingthaw kiba thymmai. अगर हमने मन फिराया है, हमने नया जन्म पाया है, Ha ka shithi ba ar ki nong Korinth 5:17. और दूसरा कोरिन्थ 5 का 17 में लिखा है। U Paul u ong ïa kine ki kyntien. पौलुस ने कहा, Ba uei uei uba don ha u Khrist u long u jingthaw ba thymmai. और जो भी यीशु में है, वो एक नया सृष्टि है। Kiei kiei kiba rim ki la duh noh. और पुरानी बातें चले गई। Bad ha khmih kiei kiei ki la jia long kiba thymmai. देखो, सब कुछ नया हो गया। U Ïoannis u thoh ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 12. और पहला यूहन्ना 1 का 12 में कहा गया। Hynrei kat kiba la pdiang ïa u. जो भी यीशु को अपने जीवन में स्वीकार किया, Ki la pdiang ïa u Jisu kum u nongpynim. यानी कि अपने उद्धारकर्ता के रूप में स्वीकार किया गया। Bad haba ki pdiang ki ïoh ïa ka jingkylla kaba mut, ki ïoh ïa ka jingkha pat. और उन्होंने मन फिराया है और नया जन्म पाया है। Kat kiba la pdiang ïa u, ha kito u la ai ka bor ba kin long ki khun U Blei. जिन्होंने भी यीशु को अपने जीवन में स्वीकार किया, उन्हें अधिकार दिया गया ताकि वो अपने संतान बन सके। Haleluya. परमेश्वर का संतान बनने का अधिकार दिया गया। हालेलुया। Ha ka dkhot kaba 13. 13 में लिखा है। Kiba la kha ym na ka mon u briew, hynrei na U Blei. 13 में लिखा है, मनुष्य की इच्छा से नहीं, परंतु परमेश्वर की इच्छा के द्वारा जन्म पाया है। Ym na ka doh ka snam lymne na ka mon u briew, hynrei na U Blei. मनुष्य के लहू से नहीं या देह से नहीं, परंतु परमेश्वर के इच्छा से। Ka balang ka mut ma nga bad ma phi kiba la pdiang ïa u Jisu kum u nongpynim. और कलीसिया आप और हम हैं जो यीशु मसीह को एक उद्धारकर्ता के रूप में स्वीकार किया है। Namar ba ïa ka New Testament la pynwan na ka ktien Greek. क्योंकि नया करार को ग्रीक भाषा में परिवर्तन किया गया। Bad ka ktien Greek ekklesia ka mut kaba la jied. यानी कि ग्रीक भाषा में एक्लेसिया, इसका ये अर्थ है Kaba la कि जो khot. चुना हुआ। Lane ka jingïalum jong kiba la khot. और यानी कि जो इकट्ठा होते हैं, जो चुने वाले लोग इकट्ठे होते हैं। An assembly of called out ones. यानी कि चुने वाले लोग जब इकट्ठे होते हैं। Ka jingïalum jong kita kiba la khot. Ka balang ka mut ma nga bad ma phi kaba long ka met U Khrist. कलीसिया आप और हम हैं जो यीशु मसीह का देह है। U Jisu u ong ïa la ki jong kiba la jied, ka mut ïa nga bad ïa phi kiba la pdiang ïa U Jisu Khrist. और यीशु कहता है आपको और हमें जो परमेश्वर ने चुना है। Phi la pdiang ïa nga, phi la mad ïa nga, to ap, wat pat leit ban ïalap lane ban sakhi. और यीशु ने कहा कि आपने मुझे चखा है, मुझे स्वीकार किया आप अपने एक उद्धारकर्ता के रूप में, मत जाओ कहीं भी। Ngi hap ban pan, ngi hap ban ïam, ngi hap ban ïaishah, ngi hap ban shah jingit ha khmat jong U Blei, ban pan na U Jisu ba un pyndap ïa phi da U Mynsiem Bakhuid. हमें प्रार्थना करना होगा, हमें प्यासा होना होगा परमेश्वर यीशु से पवित्र आत्मा को मांगने के लिए। Tad ynda yn pynkup ïa phi da ka bor na jrong. तब तलक कि जब तक तुम्हें पवित्र आत्मा का सामर्थ से ना भरा जाए। Shuh shuh u kular ha Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 8. और पहला प्रेरित में कहा गया 1 का 8 में। Hynrei phin ïoh diang ïa ka bor ynda la wan U Mynsiem Bakhuid ha phi. तुम सामर्थ पाओगे जब पवित्र आत्मा आएगा। Bad phin long ki nongphla ïa nga ha Jerusalem, ha Judea bad ha Samaria, bad haduh ba kut jong ka pyrthei. और तुम मेरा गवाही बनोगे यरूशलेम में, पूरे संसार की छोर तक। Kaba nyngkong phi pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. पहला कि आप पवित्र आत्मा को स्वीकार करें। Bad hadien kata phin long ki nongsakhi ïa nga, ki nongïalap ïa ka kyrteng ka jong nga, phin ïeng ban hikai ïa ka ktien ka jong nga. उसके बाद अब तुम मेरे गवाही बनोगे, तुम मेरे शिक्षा देने वाले बनोगे। Ngi pule ha Ki Kam ki Apostol ba ka dei ka jingai kaba phylla ba ki ïoh pdiang ka la pynkylla lbak lbak ïa ka jingim jong ki. और हम देखते हैं कि प्रेरित में कि परमेश्वर का जो वरदान है पूरी जगह को परिवर्तन कर दिया। Ngi shem ba ki briew kiba ym pat nang pat stad ki da mih noh ban ïalap ïa ka khubor kaba lah ban pynkylla ïa ka jingim jong u briew. और हम देखते हैं कि जो ज्ञानी वाले लोग नहीं थे, वो लोग भी जब परमेश्वर का पवित्र आत्मा आया, तो वो लोग भी दूसरे को परिवर्तन करने लगे। Kam ki Apostol 4 lynnong ka dkhot kaba 13 la ïathuh. प्रेरित 4 का 13 में लिखा है। Ba ki briew hangne ki la khmih thuh ïa ka jingshlur jong u Petros bad u Ïoannis, bad ki la sngewthuh ba ki long ki briew kiba khlem jinghikai bad kiba bieit, bad ki la sngew phylla. और यहाँ पर हम देखते हैं कि जब पतरस और यूहन्ना प्रचार कर रहे थे, लोग चकित हो चुके थे, कहने लगे, "ये तो अनपढ़ लोग हैं, कैसे ये लोग प्रचार कर सकते हैं?" Katkum ka Jingthoh Bakhuid. जो लिखा गया। Ban pyndap da U Mynsiem Bakhuid ka dei ka hukum. और पवित्र आत्मा भरना यानी कि परमेश्वर का ये आज्ञा है। U Paul ba u thoh sha ki nong Ephesus ka lynnong kaba 5 bad ka dkhot kaba 18. पौलुस का जो पत्रिका है इफिसुस की ओर 5 का 18 में। U ong to long phi kiba la dap da U Mynsiem. और वहां पर लिखा गया कि तुम पवित्र आत्मा से भर जाओ। Ha Ki Kam ki Apostol 2 ka lynnong. और प्रेरित 2 में। Kaei kaba ngi pule hangne ba ki 120 ngut lane kine ki 12 ngut ki apostol ki la ïoh pdiang ïa ka jingpynbaptis U Mynsiem Bakhuid ha ka kamra kaba haneng ngi pule. और हम देखते हैं कि प्रेरित 2 में हम देखते हैं कि 120 जितने जो चेले थे और 12 चेले थे, वो लोग पवित्र आत्मा से भर गए। Ha ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 14 ka ong. 1 का 14 में लिखा है। Ngi i ba ki kynthei kiba bud ïa U Jisu Khrist ruh ki ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. जितनी जो स्त्री थे, यीशु के पीछे चलने वाले ये लोग स्त्री थे, वो लोग भी पवित्र आत्मा से भर गए। Shuh shuh ngi shem ba ka Meri ka kmie jong U Jisu Khrist ruh ka ïoh pdiang ïa ka jingpynbaptis da U Mynsiem Bakhuid. और जो मैरी थे, जो यीशु का जो माँ, वो भी पवित्र आत्मा से भर गया। Nangta ki para jong U Jisu Khrist ruh kumjuh ki ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. और जितने जो यीशु का जो भाई थे, वो लोग भी पवित्र आत्मा से भर गए। Bad uwei pa kawei jong ki 120 ngut kiba don ha ka kamra kaba haneng la pyndap ïa ki baroh da U Mynsiem Bakhuid. हर एक व्यक्ति जो 120 थे उस कमरे में, सभी लोग पवित्र आत्मा से भर गए। Bad baroh na ki 3000 ngut kiba ïohsngew ïa ka jingïalap jong u Petros ha ka sngi Pentekost la ai ha ki ïa ka kular jong U Mynsiem Bakhuid. और 3000 जो मन फिराया था जब पतरस प्रचार करने के बाद में, वो लोग भी पवित्र आत्मा से भर गए। Ha kato ka lynnong kaba 2. और दूसरा अध्याय में लिखा है, प्रेरित 2 अध्याय में। Lada phi pule 37 haduh 39. और 36 से 38, 38 से आगे आप अगर पढ़ोगे। Hangne u Petros ha ka dkhot kaba 38 u pyrta. और 38 में पतरस ने ऐसा कहा। Kane ka jingpyrta ka dei ka doctrine jong ki apostol. ये है सिद्धांत प्रेरितों का। Lai tylli ki doctrine jong ki apostol. ये तीन जो सिद्धांत है प्रेरित का। Lane ki primary doctrine jong ki apostol na ka bynta jong ngi ki bangeit. और ये तीन जो सिद्धांत है हम जो विश्वासी के लिए है। Kaei ka sermon kaba nyngkong eh, lane ka kam ïalap kaba nyngkong eh, lane ka doctrine kaba ki ai. पहला प्रचार क्या है, यानी कि पहला सिद्धांत क्या है प्रचार का? Kaba ngi hap ban pyrthuh bud ïa kine ki lai tylli. कि हम भी उनका अनुसरण करें। U la pyrta ïa ki 3000 nyngkong to phin kylla kaba mut. 3000 को कहा गया कि तुम मन फिराओ। To phin kylla kaba mut. तो तुम मन फिराओ। Hato ngi ka balang ka eklisia, hato ngi kum ka balang ka met U Khrist, kaei kaba ngi ban eh ha ka jingim jong ngi, hato ngi ban ne em ban leit ban ïalap ba ki briew kin kylla kaba mut? कलीसिया होने के नाते, जो यीशु का जो कलीसिया होने के नाते हमें क्या वो उत्सुक है कि हम प्रचार करें कि पहला मन फिराए? Hato ngi khot ïa ki briew sha ka jingkylla kaba mut? क्या हम बुलाते हैं लोगों को मन फिराने की ओर? Hato kata ka dei mo ka doctrine jong ngi lane ka main emphasis ka jong ka balang? ये जो सिद्धांत, क्या ये पहला सिद्धांत है हमारा? Hato ki briew ki kylla kaba mut? क्या लोग मन फिराते हैं? Ki ïoh pdiang ïa ka jingkylla kaba mut? क्या वो लोग पाते हैं मन फिराने के लिए? Bad ngi sngewkhia ba ki briew kin ïohsngew, bad kin ïohsngew ïa ka gospel, bad ba kin kylla kaba mut. क्या हमारे हृदय में वो बोझ है ताकि जब हम प्रचार करें लोग मन फिराए? Bad hadien ba ki la kylla kaba mut ngi leh aïu? मन फिराने के बाद उन्होंने क्या किया? Ka doctrine ki apostol ka ong ba yn pynbaptis ïa phi. और दूसरा सिद्धांत है प्रेरित का कि वो बपतिस्मा दे। Hadien ba ki briew ki la kylla kaba mut. जब उन्होंने मन फिराने के बाद ïa U Jisu Khrist, ki la pdiang ïa ka ktien U Blei. यीशु को स्वीकार किया और वचन को स्वीकार करने के बाद Kane ka doctrine ki apostol ka ong ba ngi dei ïa kaba yn pynbaptis ïa ngi. और प्रेरित का सिद्धांत ये है कि हम बपतिस्मा लें। Bad kaba lai. तीसरा, U Petros u la pyrta bad phin ïoh pdiang ïa ka jingai U Mynsiem Bakhuid. तीसरा, पतरस ने कहा कि तुम पवित्र आत्मा का वरदान को पाओ। Hadien ba ngi la kylla ba mut. जब हम मन फिराने के बाद, Hadien ba la pynbaptis. बपतिस्मा लेने के बाद, Ngi donkam ba yn pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. हमें जरूरी है कि हम पवित्र आत्मा को स्वीकार करें। Khlem U Mynsiem Bakhuid ngi leh pop ïa U Blei. पवित्र आत्मा के बगैर हम पाप करते हैं परमेश्वर के प्रति। Khlem ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid ngi leh pop ïa U Blei. बिना पवित्र आत्मा हम पाप करते हैं परमेश्वर की ओर। Ngi sngewkhlaiñ ha la ka jong ka bor la jong. हम अपने सामर्थ पर विश्वास करते हैं। Ngin ym lah ban im ka jingim kaba khuid. हम पवित्र आत्मा, पवित्र जीवन नहीं जी सकेंगे। Ka dkhot kaba 39 u Petros u ong. 39 में कहा गया, प्रेरित 2 का 39 में। Ba kane ka kular ka long ïa phi ko ki 3000 ki briew. और ये करार है तुम्हारे लिए जो 3000 मन फिराए हैं। Ym tang ïa phi hynrei ki khun jong phi ka long kumjuh. केवल तुम्हारे ही लिए नहीं, परंतु तुम्हारे संतान के लिए भी है। Ym tang ïa ki khun jong phi. तुम्हारे संतान के लिए भी है। Hynrei ïa baroh kiba sha jngai. केवल तुम्हारे संतान के लिए नहीं, लेकिन जितने जो लोग हैं, उन सभी के लिए। Kane ka kular ka long ïa baroh kiba sha jngai. जितने जो दूर के रिश्तेदार हैं, उन सभी के लिए। Kaba mut sha ka pyrthei baroh kawei. पूरे संसार के लिए है। Sha nga bad sha phi ki Jentil. आपके लिए है, हमारे लिए है। Katkumba U Trai U Blei jong ngi u la khot ha u. जैसा कि परमेश्वर ने बुलाया हमें परमेश्वर की ओर। Kane ka kular ka dang long haduh mynta ka ïa jong ka jingai ei. ये जो करार अभी तक भी है। Ka ïa U Mynsiem Bakhuid. ये जो समय है पवित्र आत्मा का समय तक भी है। Balei ba ngim pan ïa U Mynsiem Bakhuid? क्यों ना हम पवित्र आत्मा को मांगे? Balei ba ngim ïam ba U Blei un pynbaptis ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid? क्यों ना हम पुकारे परमेश्वर की ओर कि पवित्र आत्मा से भर जाए हमें? U Jisu u ong ngan pynbaptis ïa phi da U Mynsiem Bakhuid bad da ka ding. और यीशु ने कहा कि मैं तुम्हें बपतिस्मा दूंगा पवित्र आत्मा के द्वारा और आग के द्वारा। Lada kine baroh ki donkam. अगर यीशु को जरूरी है, Katno tam ma nga bad ma phi. क्यों, कितना जरूरी होगा Ko ki briew jong U Blei. अब परमेश्वर के लोग। Lem U Mynsiem Bakhuid, ki jingpyrshang briew ban im ka jingim kaba khuid. Lehnoh ei, ngi ïai syntuid, ngi ïai shah jop, ïai shah jop ha ka jingim jong phi. अगर हम धर्मी जीवन जीना चाहेंगे बिना पवित्र आत्मा के बगैर, तो हम फिसल जाएंगे हमारे जीवन में। Ngim lah da i bor la jong, i bor ba tlot la jong, ban im ka jingim kaba jop, ban pynsngewbha ïa U Blei. हम जी नहीं पाएंगे बिना पवित्र आत्मा और परमेश्वर को प्रसन्न नहीं कर पाएंगे। Phi kwah ban bret noh ïa ki jingmlien kiba sniew. अगर गलत आदत को छोड़ना चाहते हो, Ka kiad ka teh ïa phi. आपको शराब ने जकड़ के रखा है। Ka jingdih duma, ka jingdih sikret. या कोई सिगरेट आप पीते हो, आपको जकड़ के रखा है। Ka jingkwah brai bathala jong ka jingim. जो आपके जीवन में गलत विचार है, गलत धारणा है। Ka jingpynshoi kiba bun rukom. जो बहुत परीक्षा आता है आपके जीवन में। Ki jingtlot kiba bun, man la ka sngi phi shah jop. बहुत सा कमजोरियां है हमारे जीवन में। Bun snem phi shah jop ha ka jingim jong phi. आपके जीवन में बहुत ऐसा है। Phi ïai shah jop bad phi ïai shah jop. आप पर वो हावी होते जा रहा है। U Apostol Paul ha ka shithi sha ki nong Galatia ka lynnong kaba 5 u ong. गलातिया का 5 का 16 में कहा। Ka dkhot 16 bad 17. 16-17 में लिखा है। Hynrei nga ong to ïaid da u Mynsiem. इसे पौलुस कहता है कि तुम पवित्र आत्मा में चलो। Haba phi la pdiang ïa u Mynsiem, ïaid da u Mynsiem. जब तुम पवित्र आत्मा को स्वीकार किया है, तो तुम उस पर चलो। Ïaid da u Mynsiem. Sngew ïa ka sur u Mynsiem Bakhuid. और पवित्र आत्मा का आवाज को सुनो। Te kumta phin ym pyndep ïa ki jingkwah brai jong ka doh. ताकि तुम देह का इच्छा को पूरा नहीं करोगे। Phin lait na ki jingkwah brai bathala. तुम जो शरीर का लालसा को पूरा नहीं करोगे। Phin lait na ki jingmlien basniew. गलत विचार से, गलत आदत से तुम्हें छुटकारा दिया जाएगा। Ha ka dkhot kaba 17 u ong. और 17 में लिखा है। Namar kata ka doh ka kwah marpyrshah ïa u Mynsiem. इसलिए शरीर पवित्र आत्मा का विरोध करता है। Bad u Mynsiem marpyrshah ïa kata ka doh. और पवित्र आत्मा देह के विरोध करता है। Namar kine baroh ar ki ïa marpyrshah. क्योंकि ये दो एक प्रति है। Kim don ka jingïadei, ki ïa pyrshah iwei ïa iwei. कोई रिश्ता नहीं इन दोनों में। Dei namar kata ka daw u Paul u kyntu ïa ki bangeit ha Rom. इसलिए पौलुस उत्साह देता है जो रोमी के जो विश्वासी को। Ko ki bangeit ha Rom. जो विश्वासी है रोमी में। Ha ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 13. और 8 का 13 में। U ong, namar lada phi im katba kum ka doh phin ïap noh keiñ. और रोमी 8 का 13 में कहता है, अगर तुम शरीर में जियोगे, तुम मर जाओगे। Lada ngi mlien ki jingmlien kiba sniew kijuh shi kijuh ha ka jingim jong phi phin ïap noh keiñ. अगर गलत आदत है आपके जीवन में, आप सचमुच मर जाओगे। Phin ym lah ban jop khlem ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. और पवित्र आत्मा के द्वारा बिना हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे। Shuh shuh u ong hynrei lada phi pynïap troiñ da u Mynsiem. लेकिन आप पवित्र आत्मा के द्वारा इन गलत आदत को आप मार सकते हो। Lada phi pynïap troiñ da u Mynsiem. अगर आप मारोगे पवित्र आत्मा के द्वारा। Ïa kiei ngin pynïap troiñ? क्या से मारोगे? Ïa ki jingleh jong kata ka met phin im keiñ. और वो जो शरीर का जो लालसा को आप मारोगे पवित्र आत्मा के द्वारा। Ki jingleh jong ka pop ha ka jingim jong phi. जो आप पाप करते हो आपके जीवन में। Ka pop awria. गलत। Ka pop klim. जो व्यभिचार का पाप। Ka pop ha ki jingmut jingpyrkhat kaba ngi thmu ha kaba sniew. आपका जो सोच विचार में जो पाप है, गलत विचार। Ban peit ïa kiei kiei kiba jakhlia. जो गलत चीजों को देखना। Ban peit ïa ki film bad kiwei kiwei kiba jakhlia. और गलत फिल्मों को देखना। Man la ka por ki mih ki ktien kiba sniew na ka shyntur jong phi. और गलत बातें निकलना मुंह से। Phi im bad phi im man la ka sngi phi nang tang ban bishar ïa kiwei. और आप दूसरे का न्याय करते हो। Phi ri ïa u thied jong ka jingkthang. आप जो गलत चीज को आप पालते हो अपने हृदय में। Phi ri ïa ka jingbymap, ka jingbitar, ka jingïania, ka jingim jong phi. आप जो क्षमा नहीं करने का हृदय रखते हो। Phi im ha ka jingim jong ka jingkwah brai bathala, bad phi leh ïa kiei kiei ki bym shisha ha khmat jong U Blei. और आप गलत विचार को रखते हो अपने हृदय में, गलत चीज को आप सोचते हो आपके दिमाग में। Phi don ka jealousy, kata ka jingpihuiñ ïa kiwei. आप जेलसी करते हो दूसरे के प्रति। Phi im ha ka partiality kaba leh shiliang khmat. आप तुलना करते हो दूसरे के प्रति। Phi long ki briew kiba sait lah, ki samla kiba sait lah. आप जो नौजवान है, आप आज्ञा नहीं मानते हो। Phi long ki samla kynthei bad shynrang, phi sait lah ïa ki kmie ki kpa. आप जो लड़की है, लड़का है, आप अपने माता पिता का आज्ञा नहीं मानते हो। Phim lah ban pyndem lane kohnguh lane ban long shi kyntien ïa ki kmie ki kpa. आप अपने माता पिता की ओर अपना हृदय को आप नरम नहीं करते हो। Ka Jingthoh Bakhuid ha ka shithi ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 6 ka ïathuh ïa ngi. और एफिसुस में 6 में लिखा है। Phi ki khun, kohnguh ïa la ki kmie ki kpa ha U Trai. आप जो बच्चे हैं, अपने माता पिता का आज्ञा को मानो। Burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie. अपने माता पिता का आज्ञा को मानो। Ba men ïoh manbha. ताकि तुम अच्छा जीवन पाओगे। Bad kaba ar ba men im slem ha ka pyrthei. ताकि तुम लंबा जीवन जी सकोगे। U Blei u ong kitab Proverb 13 ka lynnong. नीति वचन 13 में लिखा है, पहला में, पहला। Bad ka dkhot kaba nyngkong. U Blei u ong. और परमेश्वर ने कहा, U khun uba stad lane ka khun kaba stad. जो ज्ञानी बच्चे हैं, U sngap lane ka sngap ïa ka jinghikai jong u kpa jong u. वो अपने पिता का शिक्षा को सुनता है और मानता है। Bun ki briew kim lah ïa ka ban kohnguh ïa la ki kmie ki kpa. बहुत ऐसे बच्चे लोग हैं जो अपने माता पिता को नहीं मानते हैं। Bun sien ki khlad noh na ka pyrthei dang ym pat dei ka por. और बहुत ऐसे लोग हैं, ऐसे बच्चे हैं कि कम उम्र में मर जाते हैं। Ki kmie ki kpa ki la im tymmen hynrei ki khun ki la khlad noh. और माँ पिताजी बहुत बूढ़े तक जीते हैं, लेकिन बच्चे जवान में मर जाते हैं। Kim don kata ka iktiar ban beh ïa ka jingmlien basniew hari hari. क्योंकि उसके पास वो हथियार नहीं है जो गलत विचार से वो भाग जाए। Lada u Jisu Khrist, ki apostol bad ka balang kaba mynnyngkong ki donkam haduh katta katta ïa u Mynsiem Bakhuid, katno tam ma nga bad ma phi. अगर यीशु की आवश्यकता है पवित्र आत्मा को, कलीसिया की आवश्यकता है पवित्र आत्मा को, यानी कि प्रेरित की आवश्यकता है पवित्र आत्मा को, तो हमें कितना होगा? Ngi shem shuh shuh u apostol Paul haba u la pyndap ïa u da u Mynsiem Bakhuid. जब पौलुस को पवित्र आत्मा से भरा गया, U im ïa ka jingim ban ïa ïaleh thma bad ka pop. और वो जीवन जिया ताकि वो पाप के विरोध कर सके। Bad ki jingkwah brai ba thala. और जो गलत विचार से वो युद्ध करने लगा। Haba u phla ka shithi banyngkong ki nong Korinth. पहला कोरिन्थ में कहा, Ka lynnong kaba 9 ki dkhot 24 haduh 27. 9 का 24 में और 24 से 27 तक लिखा है। U ong ba ngi dei ban mareh ha kane ka jingïamareh thong, jingïaphet thong, ne ka jingïaphet marathon. और हमें वो दौड़ को दौड़ना होगा। U ong don tang uwei uba pdiang ïa ka prize. लेकिन केवल एक ही विजय पाता है। Don tang uwei uba pdiang ïa ka prize ha kane ka jingïamareh. और इस दौड़ में केवल एक ही विजय होता है। U ong ko ki bangeit ha ki nong Korinth, to ïa ïaphet ba phin dup ïoh. और इस विश्वासी जो कोरिन्थ में है, उन लोगों को कहता है Mareh ba phin dup ïoh ïa ka prize. कि तुम दौड़ो ताकि Ïaid ïa ka lynti kaba khim. तुम दौड़ो ताकि तुम विजय पाओगे। Ïa ïaphet ba phin dup ïoh ïa kane ka pansngiat. और तुम दौड़ते जाओ ताकि तुम उस मुकुट को पाओगे। Ha ka dkhot kaba 25 u ong. और 25 में लिखा है, Ba kine ki briew jong ka pyrthei ki ïa mareh, ki ïaleh tyngeh ban ïoh ïa ka pansngiat ba pyut. और जो संसार के लोग हैं वो दौड़ते हैं उस मुकुट को पाने के लिए जो पल भर के लिए है। Ki ïa beh man ka sngi ban ïoh ïa ka pisa. और वो दौड़ते हैं रोज पैसा पाने के लिए, नाम पाने के लिए, Ban ïoh ïa ka burom. आदर पाने के लिए। Ban ïoh ïa ka jinglong ba paw, ka popularity. ताकि वो लोग एकदम फेमस हो जाए। Ki ïa mareh, ki ïa mareh ban ïoh ïa kane ka pansngiat kaba pyut. वो दौड़ते हैं, दौड़ते हैं ताकि इस मुकुट को पा सके। Hynrei phi ko ki bangeit ha Korinth. लेकिन जो आप जो विश्वासी जो कोरिन्थ में हो, U ong ngi ngin ïoh ïa ka pansngiat kabym pyut. लेकिन हम उस मुकुट को पाएंगे जो कभी नाश नहीं होगा। U pyni nuksa da lade. और अपना उदाहरण देते हुए कहा, U briew ba la pyndap da u Mynsiem Bakhuid. जो व्यक्ति जो पवित्र आत्मा से भरा हुआ व्यक्ति। Kane ka long ka testimony lane ka jingphla jong u apostol Paul. और ये है पौलुस का गवाही। Sngap, u ong, nga mareh. वो कहा है कि देखो, मैं दौड़ता हूँ। Nga phet, nga mareh, nga ïaleh tyngeh. और मैं दौड़ता हूँ, दौड़ता हूँ, मैं कोशिश करता हूँ, दौड़ता हूँ। Ym kum uba artatien. दो मन वाला नहीं। U ong kumta nga ïa tynrah, ym kum u shoh kai ka suiñ. लेकिन मैं हवा में मुक्का देने वाला नहीं, ऐसा नहीं। Hynrei u ong nga pynshitom khop ïa la ka met. लेकिन मैं अपने आप को कस में डालता हूँ। U ïa la mraw ïa ka keiñ. और मैं अपने शरीर को एक बांध के मैं लेके जाता हूँ। U ong nga discipline ïa lade. Nga discipline ïa lade. मैं अपने आप को अनुशासन करता हूँ। Ha ka jingïadei bad kane ka doh nga ïai pynïap troiñ ïa ki jingkwah thala baroh. और मेरा जितना जो शरीर का जितना जो लालसा है, मैं उसे अनुशासन करता हूँ। Nga mareh ïap na ki jingpynshoi. और मैं भागता हूँ। Nga phet ïap na ki jingpynshoi. और मैं भागता हूँ उस परीक्षा से। Nga mareh. Nga phet ïap na ki jingpynshoi. और मैं भागता हूँ उस परीक्षा से। Ïoh ba kumno re kumno, u ong. कहीं ऐसा ना हो। Ïoh ba kumno re kumno. कहीं ऐसा ना हो। Haba nga la ïalap ïa kiwei. कि मैं दूसरा को सुसमाचार सुनाता हूँ। Ngan jia long ïa uba la kyntait noh. ऐसा ना हो कि मुझे इनकार किया जाए। Nga mareh. इसलिए मैं दौड़ता हूँ। Nga ïaleh. मैं कोशिश करता हूँ। Nga duwai. मैं प्रार्थना करता हूँ। Nga shah jingit. मैं उपवास रखता हूँ। Da ka bor u Mynsiem. पवित्र आत्मा के साथ। Da ka bor u Mynsiem. पवित्र आत्मा के साथ। Da ka bor u Mynsiem. पवित्र आत्मा के साथ। Ha ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 12 u ong. 10 का 12 में लिखा है। U maham naba kumta uta uba mut ba u ïeng, to un sumar ïoh un kyllon. और कहा गया कि जो खड़ा है वो ध्यान करे, कहीं वो गिर ना जाए। To un sumar ïoh un kyllon. ध्यान करे, कहीं वो गिर ना जाए। Ko kiba ïeit jong U Blei, to ngin sumar bha ïa la ka jong ka jingim. इसलिए प्यारे जन, हम अपने आप को ध्यान करें। To ngin ri khuid ïa la ka jong ka jingim. हम अपने जीवन को पवित्र करें। To ngin beh ïa ki jingpynshoi, ïa ki jingïaleh, ïa ki jingwit ha ka jingim jong ngi. हम भाग जाए उस परीक्षा से। Ngi ka long kum ka jingïamareh thong. हमें उस दौड़ को दौड़ना होगा। Ngi hap ban khie mynstep ban duwai ban ïam ha khmat jong U Blei. हमें सुबह उठना होगा, प्रार्थना करना होगा परमेश्वर की ओर। Ban ong Trai ïarap ïa nga। कि परमेश्वर मुझे मदद कर। Ïarap ïa ka jingbymlah jong nga। परमेश्वर मेरा जो नहीं सकने के लिए Nga liat shi liat ha ka jingpynshoi। मैं बहुत बार मैं गिर जाता हूँ। Ngam don ka bor jong U Mynsiem। परमेश्वर में तेरे पवित्र आत्मा का सामर्थ नहीं है मुझे। Kane ka Baibl ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 13, shithi sha ki nong Rom. रोमी का 8:13 में कहा। Rom 8:13। रोमी 8:13 में। Rom 8:13। रोमी 8:13 में कहा। Rom 8:13। रोमी 8:13 में कहा। Lada nga pynïap troiñ da U Mynsiem. अगर मैं मारता हूँ पवित्र आत्मा के द्वारा। Lada nga pynïap troiñ da U Mynsiem ïa ki jingleh ki jong kata ka met ngan im keiñ. अगर मैं मारता हूँ जो आप शरीर का लालसा को पवित्र आत्मा के द्वारा मैं जीऊंगा। Ngan pynsngewbha ïa U Blei. और मैं परमेश्वर को प्रसन्न करूंगा। U Blei un shem sngewbha man la ka sngi ïa ka jingim jong nga. और परमेश्वर हर दिन हम मेरे जीवन में वो प्रसन्न होगा। Bad ngan long kum u Enok uba ïaid bad U Blei. और मैं उस एनोक की तरह होऊंगा जो परमेश्वर के साथ चलता है, जो परमेश्वर को प्रसन्न करता है। Ha ka kitab Samuel ka lynnong kaba 15 ka dkhot kaba 3 ka ong. पहला शमूएल 15:3 में कहा। U Blei u ong ïa u syiem Saul, to khie mynta pom lut ïa ki nong Amalek, pynjot khoit, pynjot ïa ki bad khyllung bad khynnah. और परमेश्वर ने कहा शमूएल को कि जाओ तुम जितने जो अमालेक के जितने जो जाति है उन्हें सभी को मार दो। Pynïap lut ïa ki। पूरे मार दो सभी को। Ki nong Amalek ka dei ka dur jong ka doh. ये अमालेक एक देह के चित्र को दिखाता है। Ka dei ka jingkwah brai ba thala jong ka doh. एक लालसा को दिखाता है। Hynrei u syiem Saul um shym la kohnguh ban kohnguh lut ïa U Blei. लेकिन सौल ने परमेश्वर का आज्ञा को नहीं माना। U la ri kiei kiei kiba kynsai. लेकिन वो गलत चीज को रखा अपने हृदय में। U la kem im ïa u syiem Agag. और अगग को, राजा को पकड़ा। U la lum ïa ka spah ka phew baroh jong ki nong Amalek. और जितने जो धन दौलत था अमालेक के लोगों का। Bad da kita un ai jingkñia ïa U Blei. और वो धन के द्वारा परमेश्वर के सामने में वो भेंटी को लाया। Ki Amalek ka dei ka dur jong ka doh, ko kiba ïeit ki jong U Blei. Amalek एक शरीर का लालसा को दिखाता है। Ngi peit kane, kine ki Amalek, kine ki nongshun jong ki Israel. ये अमालेक जो इज़राइल का दुश्मन है। U Blei u kwah ïa u syiem Saul ban pynïap lut. और परमेश्वर चाहता है कि सौल जितने जो लोग हैं उन सभी को मारे। U Blei da U Mynsiem Bakhuid da ka bor jong u, u kwah ïa ngi ban pynïap lut baroh khoit ïa ki jingkwah brai, jingpynshoi baroh da U Mynsiem. और परमेश्वर चाहता है कि पवित्र आत्मा के द्वारा हमारा जितना जो लालसा है, जितना जो गलत है, हम सभी चीज को हम मारे हमारे जीवन में। Pynïap ïa ki jingkwah lalot. हमारे जितने भी जो लालसा है, हमारे जीवन में मार दे। Pynïap ïa ki jingpishni, ki jingpihuiñ. जितने जो गलत है, हम इन चीजों को मार दे। Pynïap ïa kine ki jingkwah brai ba thala jong ka met. जो गलत विचार, गलत धारणा को हम मार दे। Tang da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. केवल पवित्र आत्मा के द्वारा। U Saul um shym la leh. और सौल ने नहीं किया। U la ri ka jingpishni bad ka jingpihuiñ ïa u David. क्या क्या गलत चीज को रखा अपने हृदय में। Wad ban pynïap ïa u David. लेकिन कुछ उन्होंने कोशिश किया था कि दाऊद को मार दे। Im ka jingim jong ka doh ban bishni ban pihuiñ ïa ki briew. और उन्होंने अपने हृदय में उस जलन को पाल के रखा। Um lah ban bret ïa ki, u la isih bad u la wad ïa u David ban pynïap ïa u. और उसने वो जलन को रखा अपने हृदय में ताकि दाऊद को मार सके। Ka don ka jinglong kaba arsap haduh katta katta ha ka jingim jong u. वो उसका जीवन में, सौल के जीवन में गलत था। U Blei u la isih ïa kane ka dohnud kaba arsap. और परमेश्वर ने देखा कि उसके हृदय गलत है। Hapoh u wad u kwah tang kumno ban pynïap noh ïa u David ha kato ka por. और अपने हृदय में सोचता है, विचार करता है कि किस तरीका से दाऊद को मार दे। Im ka jingim kaba sheptieng. वो डर का जीवन जीता था। Um don jingkmen ha ka jingim jong u. उसके हृदय में, उसके जीवन में कोई आनंद नहीं था। Um lah ban beh lut ïa kine ki nong Amalek. Um lah ban pynïap lut ïa ki. वो अमालेक के जितने लोगों को मार नहीं पाया। Bun ki Khristan kim lah ban im ka jingim kaba jop. और बहुत से ऐसा मसीह लोग हैं जो विजय जीवन नहीं जी सकते हैं। Ki ri shibun ki blei thaw ha ka dohnud jong ki. ऐसा बहुत जो गलत चीज है उनके हृदय में। Ka blei thaw jong kane ka jingleh pop kaba arsap ha ka dohnud jong ki. जो उनके जीवन में जो गलत है, जो ईर्ष्या है उसके जीवन में। Ka jingpynshlei bad ka jingpihuiñ ka synshar ïa ki. और जो गलत है, ईर्ष्या है उसके जीवन में, वो पाल के रखा है। Ka thma hapdeng ka doh bad u mynsiem kan ym kut haduh ka jingïap jong ngi ko ki briew jong U Blei. परमेश्वर के लोग, हमारे जीवन में जो युद्ध है, जो देह का युद्ध और आत्मा का युद्ध, वो कभी अंत नहीं होगा हमारे जीवन में। Ka Baibl ka ong pynïap troiñ da u mynsiem ïa ki jingkwah brai jong ka met te phin im. और बाइबल कहता है कि तुम्हारे शरीर का लालसा को मारो पवित्र आत्मा के द्वारा। Pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. पवित्र आत्मा को स्वीकार कीजिए अपने जीवन में। Haba phi la sngewthuh ba phi la long ki khun ki jong U Blei, balei phim ïam, balei phim angnud, balei phim pan, balei phim sliang na U Trai Jisu? अगर आप परमेश्वर के संतान बन चुके हैं, क्यों ना आप प्रार्थना करते हो परमेश्वर की ओर? क्यों ना आप रोते हो परमेश्वर की ओर प्रार्थना करने के लिए? मांगो पवित्र आत्मा को अपने जीवन में। Balei phim leit sha ki briew jong U Blei ba kin duwai, ba kin buh kti ïa phi ban pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid? क्यों आप नहीं जाते हो परमेश्वर के दास के पास ताकि आपके लिए प्रार्थना करे, ताकि आप पवित्र आत्मा को स्वीकार कर सकें? Haduh ba phin ïoh pdiang ïa kane ka bor ban pyndap da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. ताकि पवित्र आत्मा का सामर्थ को पाओगे आपके जीवन में। Balei ba ngi donkam ïa ka jingpynbaptis da u Mynsiem Bakhuid? क्यों जरूरी है कि हम पवित्र आत्मा का बपतिस्मा को पाएं? Kane ka long ka bynta kaba nyngkong eh kaba ngi ïakren mynta. ये पहला अध्याय है हमारे जीवन में। Ngin sa poi ha ka bynta kaba ar. हम दूसरा भाग में हम जाएंगे, हम देखेंगे। Bad nga ngeit phin sa ïohsngew. मैं विश्वास करता हूँ कि आप सुनोगे। Ngin sa pyllait kane ka bynta kaba ar. हाँ, दूसरा भाग को हम देखेंगे आने वाले दिनों में। Kaei pat ka sienjam ba ngan leh ban ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid? क्या हम करें ताकि हम पवित्र आत्मा का सामर्थ को पाएं? Uei une u Mynsiem Bakhuid? कौन है ये पवित्र आत्मा? Ha kano ka rukom ngan pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid? कि किस तरीका से मैं पवित्र आत्मा को स्वीकार करूं? Un leh aïu ïa ka jingim jong nga? वो क्या करेगा मेरे जीवन को? Peit, u Jisu u donkam ïa u Mynsiem. और यीशु को पवित्र आत्मा की आवश्यकता था। U Jisu u donkam kum u briew, u donkam ïa u Mynsiem Bakhuid. यीशु एक मनुष्य होने के नाते पवित्र आत्मा की आवश्यकता था। Um lah ban leh ei ei khlem u Mynsiem. और बिना पवित्र आत्मा वो कुछ भी नहीं कर पाए। Ki 120 ngut ki dei tang ki briew. और जो 120 केवल मनुष्य थे। Ka doh bad ka snam ki dei tang ki briew. क्योंकि वो लहू में थे, देह में थे, वो केवल मनुष्य ही थे। Ki la kohnguh ïa ka jingong u Trai Jisu. लेकिन उन्होंने आज्ञा माना जो यीशु ने कहा। Ki la ngeit ïa ka jingong u Trai Jisu. और यीशु ने जो कहा, उन्होंने आज्ञा माना। Da ka jingngeit ba sngur ba shida kum i khynnah. एक विश्वास किया, एक बच्चे की तरह। Ki la ap bad ki la ap ha ka kamra kaba haneng. उन्होंने इंतजार किया उस कमरे में। Ko Trai, me la kular ïa ngi. और कहा कि हे परमेश्वर, तूने वादा किया है। Ko Trai, me la kular ban ap hangne. परमेश्वर, तूने वादा किया है, इसे हम इंतजार करते हैं। O ngi sliang ba men ai noh ïa uto u Mynsiem. हम प्यासे हैं ताकि तुम पवित्र आत्मा को दे। O ngi angnud. मैं प्यासा हूँ। Me ong ngan leit noh. और तू कहता है, मैं U Jisu u khlem ong goodbye ïa phi. U khlem ong goodbye ïa ki 120 ngut. और यीशु ने गुडबाय नहीं कहा अपने चेलों को। Hynrei u ong ngan phah ïa u Mynsiem Bakhuid. उन्होंने कहा कि मैं पवित्र आत्मा को भेजूंगा। यानी कि परमेश्वर Un shong sah hapoh jong phi. वो आपके साथ रहेगा। Un ktien ïa phi, un ïalam ïa phi. आपको पकड़ के अगुवाई करेगा। Un pynshait bor ïa phi. आपको सामर्थ दिया जाएगा। Wat shah shkor ïa u Soitan. शैतान के आवाज को ना सुने। Uba pynsngew ki tyndong shkor jong phi. जो आपके कानों में कुछ ना कुछ भरता है। Ban ong ngam donkam ïa u Mynsiem Bakhuid. जो कहता है कि पवित्र आत्मा की आवश्यकता नहीं है। Te kumno kein phin lah ban pynïap troiñ, ban pynwet, ban beh ïa ki jingmlien basniew? तो किस तरीका से आप अपने शरीर का लालसा को मार सकोगे? कि किस तरीका से आप अपने आदत को बदल सकोगे? Kumno phin bret ïa ki jingkwah brai jong ka doh? किस तरीका से आपका जो शरीर का लालसा को आप मारोगे? Kaba ngi lah ka dei tang ha ki khohsiew jong ngi ban ïaleh ïa ka pop. केवल हम अपने घुटनों के तले Ban ïaleh pyrshah ïa ka pop dei tang pdiang ha ki khohsiew jong ngi bad ban ïam ha u Mynsiem Bakhuid, ban ong Mynsiem Bakhuid ïarap ïa nga. ताकि घुटनों के द्वारा हम आए, प्रार्थना करें कि कहे कि पवित्र आत्मा मुझे मदद कर ताकि मैं इस पाप के विरोध में कर सकूं। Ban pynsngewbha ïa U Blei. ताकि मैं परमेश्वर को प्रसन्न कर सकूं। Ka Baibl ka ong kitab Genesis u Enok u la ïaid bad U Blei. और बाइबल कहता है उत्पत्ति में कि यूनुस परमेश्वर के साथ साथ चला। U Enok u la ïaid bad U Blei. और यूनुस परमेश्वर के साथ साथ चला। Hato ka balang ka ïaid ne em bad U Blei? क्या कलीसिया परमेश्वर के साथ चलता है? Hato ka balang ka pynsngewbha mo ïa u Mynsiem Bakhuid? क्या कलीसिया पवित्र आत्मा को प्रसन्न करता है? Hato ngi ai ka kti ba u Mynsiem Bakhuid un ïalam? क्या हम अपने हाथों को देते हैं कि पवित्र आत्मा हमारे जीवन को अगुवाई करे? Ne ngi ïalam da ka jingstad la jong? या हम प्रचार करते हैं Ngi ïaid da ka philosophy la jong? या हम चलते हैं अपने ज्ञान के द्वारा? Da ka jingstad briew, da ka jinglah briew la jong. एक मनुष्य अपने ज्ञान के द्वारा, अपने ज्ञान के द्वारा हम चलते हैं। U Soitan u ong ka biang. शैतान कहता है, Ngi la pdiang ïa u Jisu la biang. और कहता है कि Ngi la long born again la biang. तुमने यीशु को स्वीकार किया, काफी है। Ngi kynmaw mynne ka doctrine jong ki apostol. अब याद कीजिए, जो डॉक्ट्रिन है, Doctrine kaba nyngkong eh ba la pyrta da u apostol Petros. जो पहला डॉक्ट्रिन है, जो प्रेरित का, Ba u ong ïa ki 3000 ngut. 3000 लोग। Kylla kaba mut. मन फिराओ। Kylla kaba mut. मन फिराओ। Kaba ar. दूसरा, Pdiang ïa ka jingpynbaptis. पवित्र आत्मा का बपतिस्मा को पाओ। Yn pynbaptis ïa phi. तुम्हें बपतिस्मा दिया जाएगा। Yn pynbaptis ïa phi. तुम्हें बपतिस्मा दिया जाएगा। Phin mih na ka um. उस पानी से निकलो। Phin mih na ka um. पानी से निकलो। Briew kiba thymmai. एक नया व्यक्ति की तरह। Ban bret noh ïa ka jinglong ba pop baroh. पुरानी आदत को छोड़ दे। Bad kaba lai. तीसरा। Bad kaba lai. तीसरा। Bad kaba lai. तीसरा। Pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. पवित्र आत्मा को स्वीकार। Bad haba 120 ngut ki pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. अगर 120 पवित्र आत्मा को स्वीकार किया है, Ka la wan ka lyer bah ba beh kyrsep. वहां पे एक हवा आया, Ha Ki Kam ki Apostol 2 ka lynnong. प्रेरित 2 में लिखा है। Ha Ki Kam ki Apostol 2 ka lynnong. प्रेरित 2 में लिखा है। Ki la pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. उन्होंने स्वीकार किया पवित्र आत्मा। Bad kata kaba mih na ka shyntur jong ki. जो उनके मुंह से पहला शब्द निकला। Ki kren ha kiwei pat ki thylliej. अन्य भाषा करने लगे। Ki kren ha kiwei pat ki thylliej. अन्य भाषा करने लगे। Dei namar kata ka daw u apostol Paul u ong. इसलिए पौलुस कहता है, Nga ïakhun ïa ki jingkwah brai ka doh. मैं विरोध करता हूँ अपने शरीर का लालसा। Nga pynshitom ïa lade. मैं अपने आप को Nga ïalam mraw ïa ka met jong nga. अपने शरीर को मैं Nga ïalam mraw ïa ka met jong nga. मैं बंधुआ करता हूँ अपने शरीर को। Da u Mynsiem. पवित्र आत्मा के द्वारा। Da u Mynsiem. पवित्र आत्मा के द्वारा। Da u Mynsiem. पवित्र आत्मा के द्वारा। Ngin jop. Ngin jop. Ngin jop. Ko ki briew jong U Blei phin jop. Phin jop. Ïeng ne, ïeng, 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 ïeng. Pdiang ïa U Trai, pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. आप मनुष्य, परमेश्वर होने के नाते, परमेश्वर के संतान होने के नाते आप Phin ïoh ka jingjop, phin ïoh ka jingjop. आप विजय पाओगे, विजय पाओगे। Ha ki hynñiew tylli ki balang kiba u Ïoannis u ong. जो सात कलीसिया जो यूहन्ना ने कहा, La ong ba tang ki nongjop kin ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. केवल जो विजय वाले लोग ही वो परमेश्वर के राज्य में Kumno ngin pynsngewbha ïa U Blei ha kane ka ri khlaw, ha kane ka pyrthei? हम इस संसार में किस तरीका से हम परमेश्वर Dei tang u Mynsiem Bakhuid uban ai ka jingjop ïa ngi. केवल पवित्र आत्मा आपको विजय देगा। Dei tang u Mynsiem Bakhuid uban ai bor, uban kyrshan ïa ngi. केवल परमेश्वर का आत्मा आपको सामर्थ देगा। Ngin sa ïa peit kumno ba u Mynsiem Bakhuid u ïasaid ha ki jingduwai na ka bynta jong ngi ko ki briew jong U Blei. हम देखेंगे कि किस तरीका से पवित्र आत्मा आंखें भर भर के विनती करता है परमेश्वर के सामने। Phi kiba la mad ïa u Jisu Khrist. आप जो परमेश्वर को चखा है। Pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. पवित्र आत्मा को स्वीकार कीजिए। Pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. पवित्र आत्मा को स्वीकार कीजिए। Pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. पवित्र आत्मा को स्वीकार कीजिए। Pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. पवित्र आत्मा को स्वीकार कीजिए। Phin ïoh pdiang ïa kane ka khlem mat. इस घड़ी आप पाओगे। Pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. स्वीकार कीजिए। Kren na kiwei pat ki thylliej. अन्य भाषा करने लगे। Kren na kiwei pat ki thylliej. अन्य भाषा के। Kata ka dei ka initial evidence. ये है पहला गवाही। Ka sakhi ba nyngkong eh. पहला गवाही ये है। Phin ïoh pdiang ïa ka bor ynda la wan u Mynsiem Bakhuid. आप सामर्थ पाओगे जब पवित्र आत्मा आएगा। U Blei un kyrkhu ïa phi kiba ïeit jong U Blei. परमेश्वर आप सभी को आशीष करे। Ngin sa ïashem ha kane kawei pat. हम दूसरे भाग में हम मिलेंगे। To ngin duwai. आइए हम प्रार्थना करेंगे। Trai, to kyrkhu ïa ki paidlang ki jong me. परमेश्वर उन लोगों को आशीष करना। Kyrkhu ïa ki ko Kynrad. आशीष कीजिए परमेश्वर। Pynshait bor ïa ki. सामर्थ दीजिए परमेश्वर। Ai ïa ki ka jingsngewthuh. परमेश्वर उन्हें ज्ञान दीजिए। Ba kin wan sha me. ताकि वो आ सके आपकी ओर। Bad ba ki donkam ïa ka jingpynbaptis u Mynsiem Bakhuid. क्योंकि जरूरी है पवित्र आत्मा का बपतिस्मा। Ai ba ka ktien jong me kan shong kyrhai ha ki dohnud jong ki. परमेश्वर आपका वचन उनके हृदय में रहे। Kin ym ngeit ïa u Soitan Kynrad. शैतान को विश्वास ना करें। Kin ym ngeit ïa u Soitan Kynrad. शैतान को विश्वास ना करें। Hynrei kin ngeit ïa ka ktien jong me. नहीं, लेकिन परमेश्वर आपके वचन को विश्वास करें। Kyrkhu ïa u paidlang jong me ko Kynrad. आपके लोगों को आशीष कीजिए। Pynbaptis ïa ki da u Mynsiem Bakhuid. पवित्र आत्मा के द्वारा बपतिस्मा दीजिए। Ai kin kren da kiwei pat ki thylliej. अन्य भाषा करें पिता परमेश्वर। Ai kin kren da kiwei pat ki thylliej. ऐसा हो कि उन्हें अन्य भाषा करें। Bad kin ïoh ïa ka jingkylla kaba thymmai. और नया परिवर्तन हो सके। Ka jingim kaba thymmai, ka jingim jong ki. नया जीवन पा सके। Bad ka pyrthei kan ïoh tip ba ki long ki sakhi ki jong me. और संसार जान सके कि वो आपकी गवाही। Bad kin long ki sakhi kiba im shisha shisha. और आपकी गवाही, जीवित गवाही बने। Kiba shlur ki jong me. हिम्मत वाले लोग बने। Kiba don ka iktiar ka jong me. वो एक हथियार होगा। Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai. यीशु मसीह के नाम में हम प्रार्थना करते हैं। आमीन। आमीन। U Blei un kyrkhu ïa phi. परमेश्वर आपको आशीष करे।